kum shibanta ban dawa ban Pynlong ye ka Ktien Khasi kum ka Ktien sarkar lani official language ha ka jalla ka Khasi Author Society KAS snat nong ston ringkat ka sengme kala rai ban khot Pynlong da ka Jingïalang pensyai Paidbah han nong ston ha ka pratrik yong arajar arpun rio han nong ston market complex ha ka por shibajin no phaisngi Uba BBL Nonglaj, Secretary ke Khasi Author Society Snat Nongston Ulaong, Banadu Arhajar San, ke Ktien Khasi kaladai ke Associate Official Language, bat menta ke seng ke kwa, ba ke sorkar kan Pynlong no sendonya ka, kum ke Ktien sorkar lani Official Language, kenang ba borok ki Khasi jantia, kin la ban pendon kam ya ka, hakikam baper jong ke sorkar. Yuan hang ne ban yathu Paidbah, bangin Pynlong ya ka jing pensyai Paidbah, halor kawai na kijing dawa jongi kata kalong ban Pynlong Ktien sorkar no ya ka Ktien Khasi hapo ka jela Meghalaya jongi ya kan ka program wilayah kod ban Pynlong ya kan ne kadai haka pratarik mentau benaya yong arajar arpun reu kapor kan long hakapor sibaje no phaisngi ter Jaka bangin Pynlong ya kan ka program kan de hang tai hapo market complex jong ka Shillong Mail nong ston atau ka jaka bodon hang tai khmat bandrung chapo iyo nong ston te kan yang yuan ban yathu Paidbah ba ki Paidbah kin yo ban tep ki yo ban yawan lang ban Kristian ya kan ne Nakaliang ubabu witting mausor ulaong. Bakani kadai ka daw ba jong ka jat ben rio, bat haba im ka Ktien, im ka jat ben rio, bat haba yap ka Ktien ka jat ben rio ru ka yap. Ula khot la wer ya baro ki seng balang ki nong sen char snong ki long kmi long kpa bat ki khana kan thai bat senrang ki nong hikai bat khana skol bakin ya snok tilang ban wan sa ka Jingïalang khnang bakan long ka ba jam. Kumta nakaliang jongi ngi kerpat ya baro ki seng balang kum ka HYC, KSU, WKSU, FKJJP, bar kiwe ki seng balang. Ki badan saudong hangni po nong stein, bar kumjuru ngi kerpat, ya baro ki principals, bar ki khna school, jong ka higher secondary school, ki colleges, ki badan hajan bar hajunga jong kerika sor nong stein, bat ngi kerpat ru ya baro ki rangba shnong ki riu rangba bat baro ki samla kenthai bat shnrang ki badon saudong jong kadeka nongstoin ban yawan ban Kristian ya kadeka jing pensyai Paidbah halor bangin Pynlong ya ka Ktien sarkar ya ka Ktien Khasi ka jongi hakani ka jela ka jongi kani kadai ka dauba jong ka jat benri ka jongi lada im ka Ktien im ka jat benri lada yap ka Ktien yap ka jat benri halor kani ka nongrim da ka bas ngurit ngi kerpat ya baro ki nongsyong shnong bas ngubha ban yawan khnang hakani ka sngi ban ai jing Kristian ya kan ki jingthu jong ka Khasi Author Society jong ka sengkami bat kumjuru rengkat bat ngi ka snat nongstein nagbanta kane ka dauba jong kari bat ka jat penrio Habatin Paidbah ki kishap ka shap plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya